Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para ba ïeit, ha ka jingpule kaba nyngkong mynta ka sngi, me la shim na ka kitab u Esekiel, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 2 haduh 5. Ngi shem ba kumno ki hynmen ki para ba ki long shuwa ki jong ngi, ki la kyntait ïa ka khubor babha bad ïa ka mon ka jong U Blei ba la wanrah lyngba une u nongïathuhlypa u Esekiel. Ba kumjuh ruh ngi shem ha ka Gospel katkum u Markus mynta ka sngi, ka lynnong ba 6, ka dkhot 1 haduh 6. Ba kine ruh ki hynmen ki para ki kyntait ym tang ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei ïa U Jisu hi uba long u nongpynim, da kaba ki bishar pynban ïa ka longïing longsem jong u, ba u long uba kumne uba kumtai, uba wan na ka ïing kaba duk kaba raitoi ba kumta ter ter. Te kane ka hikai ïa ngi uwei pa uwei ba nyngkong nyngshap ngi dei ban long kiba kloi ban shait shkor ïa ka ktien jong U Blei, bad ban kiar na ka jingbishar palat ïa kiwei pat. Ban ïoh ïa kane ka jingaiei jong U Blei, ngi donkam ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ba ngi uwei pa uwei ngi dei ban ïatylli ha U Blei lyngba ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ba U Mynsiem Bakhuid un pynshai ïa ngi ba kumno ngi lah ban sngewthuh ïa ka sur ka jong U Blei kaba wan kren ha ngi ha ki rukom bapher bapher, bad ban pdiang ïa u nongpynim ba la kdew bad pyni bad hikai ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, ban im katkum ka mon bakhuid ka jong U Blei. Ha kane ka Mass bakhuid ngi duwai kyrpang na ka bynta i Bah Kester Nongrum, Bah Philip Truwel Mawrie, i Larinia Jean Kurbah, kiba rakhe ïa ka sngi kha ka jong ki. Ngi ai khublei ka sngi kha basuk bakmen bad ba dap jingkyrkhu jong U Blei ïa ki, ba ngi duwai ba U Blei un nang theh sei kyrhai ki jingaiei halor jong ki ryngkat kiba ha ïing sem baroh. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta kine ki hynmen ki para kiba la wanrah ïa ki jingthmu bapher bapher ha ka duwan ka jong U Blei, ïa i Pynshailang Marwein, Erinet Kharkongor, Marchalin Mawthoh, Hectorius Pariong, Edmond Swer, Anthony Lurshai Dohling bad ïa ka ïing ka sem, Daryl Kahit, Clarissa Kharsati, Catherine Kyntiewmon Lyngdoh, Margaret Nongrum bad ka ïing ka sem. Ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh ban nang da nang ker ban sma sukher ïa ki man la ka sngi, ban lait na ki jingwit ki jingwa, na ki jingpang ki jingshitom ha kane ka pyrthei. Bad ïa kiba pang ba shitom, U Blei un ai noh ha ki ïa ka jingkoit jingkhiah kaba kham kloi. Ngi duwai ruh na ka bynta ki mynsiem kiba U Blei u la khot noh sha lade, kyrpang eh na ka bynta i Catherine Swer, Pynskhem-Bok Rynjah, Bah Hoster Sun, Sones N Marak, Priya Mary Kharsyiemiong, Lucas Moro Mohan Kharpuri, Donbok Lyngdoh Mawphlang, bad ïa kiwei kiwei ki mynsiem kiba U Blei u la khot noh sha lade, ba ka jingïeit ka jingisynei ka jong u un ai noh ha ki ïa ka jingsuk-bneng ka bymjukut. Bad ngi buh ruh ïa kiwei kiwei ki jingthmu kiba don ha ki dohnud ka jong ngi, ba U Blei un pynurlong ïa ki baroh katkum ka mon bakhuid ka jong u. Mynta ngi pynbit pynbiang ïa lade ban pdiang ïa kane ka jingkyrkhu ka jong U Blei, da kaba sa shisien ngi pan map ïa la ki jong ki lait ki let, ki jingtlot, ki jingduna briew jong ngi baroh. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat bad da ki ktien, da ki kam bad da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel ba ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ka burom ha U Blei shajrong tam, bad ha khyndew ka jingsuk ha ki briew ka mon babha. Ngi ïaroh ïa me, ngi nam ïa me, ngi mane ïa me, ngi pyndon burom ïa me, ngi ainguh ïa me na ka bynta ka burom bakhraw jong me. Ko Trai ko Blei ko Syiem bneng, ko Blei U Kpa ba don bor tam, ko Trai ko Khun ba marwei ko Jisu Khrist, ko Trai ko Blei ko Khun langbrot U Blei, ko Khun jong U Kpa, me ba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, to isynei ïa ngi. Me ba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, to sngap ïa ki jingduwai jong ngi. Me ba shong ha ka mon jong U Kpa, to isynei ïa ngi. Namar dei tang ma me bakhuid, tang ma me U Trai, tang ma me uba halor tam, ko Jisu Khrist, lem bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Blei U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba ha ka jingpynrit ïa lade jong U Khun jong me, me la pynkhih biang ïa ka pyrthei kaba la kyllon. To ai ha ki paid riewngeit jong me ïa ka jingkmen bakhuid, khnang ba ïa kito kiba me la kynthet na ka jinglong mraw ha ka pop, men ai ïa ki ban kmen ha ka jingsuk bymjukut. Kyrkhu kyrdoh A Blei Trai Kynrad ïa kine ki hynmen ki para kiba la wanrah ïa ki jingthmu bapher bapher ha ka duwan ka dupat ka jong me. Ïa kiba rakhe ka sngi kha to nang ai ka jingaiei man la ka sngi, kyrpang ïa ka jingkoit jingkhiah ka met ka mynsiem. Ïa kiba pang ba shitom to loit to law to weng to kyndait noh ïa ka jingpang jingshitom baroh, ba kin ïoh ka jingkoit jingkhiah ba kham kloi. Bad ïa kiba koit ba khiah A Blei Trai Kynrad, to nang da nang ker to nang sumar sukher ban ïai shakri ïa me ha ka jingsuk bad ka jingkmen. Bad ïa ki mynsiem kiba la khot noh sha lade, to ai ha ki ïa ka jingsuk bneng ka bymjukut. Da U Trai jong ngi Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom.